Peit no di sike. Free, mam. Hey, bro. Oh. Hey, sender lem dit. Sender. Ah, sender. Pinang. Password ah. Password. Forget everything. Kita hilang. Ah. Ki ong kumno da phareng bu best, bu ïatynnat bu sngewsih. Excuse me, with the left. Are you Khasi? No, I am Phareng. You are Phareng? Yeah. Okay, bye bye Phareng. Thank you. Welcome. Ma. Jumper um nit ma. Ani nga sngewkhet jumper tang phi ma. Phi khet? Peit nga ong. Jumper tang ngam ruh. Jumper tang phi ma, peit ai phi te. Ma. Peit jumper nga ngan sum lem no ngan jah beit da ki 10 minit. Bad ngan sa wan phai. Ma. A few moments later. Ei, Pa U Blam, me mih. Me wan kit dai shane mo? Le, me wan kit dai shane. Ei, Pa U Blam, me mih. Ka nang thok na shukor. Wai. Sngewtynnat ka jingim. Oh, uksi te. Thad ba em dang jumper, wan kit dai shalom te ka da. Wan kit dai, kata ba tiket, kaei kata? Ïa mynne ong khadduh. Khadduh mynne hi me la ïa khadduh. Khadduh, khadduh, khadduh jong tu si, jong tu ïa tu. Jong pa. Sijak hi me, sijak hi. Mat sri nu. Mule klik te. Jom la. Jom la. Pelai. Pelai le. Khadduh. Khadduh hi. Ha? Ïa. Ïa leit shi ïa. Ki leit law ki leit phong na kawei ka jaiñ, law ki biji stai. Jera, i so ka leit spah, spah ne spah sum ni te. Spah ni ke. Pom tu berkat ïa ka duk. Duk nu i bong sa duk. Kita nak so. Jini sa bong nya. Bakri. Itu re. Oi, tang subang bro kusum. Shinum dia lupa. Shinum cakap kan te. Te me. Ladies. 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 Hah?